jingpen kre ya ka jingwan long breu u Jesus Christ u khun ba marwai u blai chaka perthai long ka ba shongkun ha ka bala sakhi ba ki pai reu ngai Kristan da ka mensem ka ba kamen ba da ki jingrwa jingtem ba la ya lap ru ya ka ktin jong u blai kani ka jing pediang ya ka jingwan long breu u Jesus Christ la rakhe man la usnem aga artu santrik punai nopra ka bala tip hasotlak ka perthai kum kasngi Christmas hakami jong ka arpu soundtrack ubnai nopra I balang ba pher kila pelong ye ka jingyat karol ban ka jingrwa jingtem ki plau yeng mani ban pediang ye ka singkha jong khulong Jesus Christ ha Jowai ki kat to kat ni ki balang Presbyterian ki bakin thop ya ka that labo Presbyterian Church ka balang Jowai kila pelong ye ka program Christmas Pastor CL lalu haba keren baru Syllad ulaong bangi aingo yo ublai bamentang yela yo biang ban lekmen sasisen kum ka balang ye ka Christmas ha ka baka jing pediang ye ka jingwan long breu jong Jesus Christ chakani ka perthai ulaong baka khubor Christmas ka khot yangi ban IT thma yela ka jong ka jing em ha ka jing edai bar ublai khnang man wanra ye ka shongsok shongsan ka jing it ka jinglehkmen ha ka ka perthai Ko suko kemeni pi waro ke em lang ini kam ki khon yang ka balang wat iki kiwi tu wan ke wan ni kiwi ton ke balang le ya pi le pediang boromi kam jo ingo I oblai he rio yang I kam kini kalan ha kini ka jan met hadin art kini ki snem ki wa waro ko bi ka pathai da lai lang ba ki jing kini man ko ka jan met ko kemeni I waro he rio yang I them lang krui kam ni kam ki khon yang ka balang he wo gile kemen ye ki jing wan long bru yong ukhon yong ublai chek pathai chwa poi chigini ki contestant ki yong iko perform te coachwai ka praise and worship team yong ka balang wo one to stage ini ga lat o e kublai Christmas wasuk o kemen ye piwaro ha gani ga janme khut sa bhai ye phile ha go ye chimta lang wa I du artli na ni ki jingruai ki wo yerwai pen rehem ni ki men sem yong I ha gani ga janme ha gani ga met I jinglewai wo ye tip ha I wro te khut lang ye phi wo yerwai mon te to wo hoi wo ye ye thap ti pile ye pile ye te man go dai do ha go chakri yom lai ha ni ka por te yerwai ti jinglewai wo ong jisu lakha Bethlehem pen bot sei chat men dai lang dai ye thap ti lang ni mon jisu lakha Bethlehem Aliko ben real Yahuden Skeptis itu twaki twai Yahoo Yahuden wai Jisu lakha Bethlehem Aliko ben real Yahuden Skeptis itu twaki twai Yahoo Yahuden wai Hallelujah Jisu lakha Are we ready? Kita kian to tengir wan sisin to Jisu lakha Bethlehem 1 2 3 4 Jisu lakha
Tadi saksi ketika cantik. Cool.
hatiin bangilado manroki ke Christmas nakadaw jong COVID-19 matala arsnem ti ngai ngo yo blai pat si sen mentang yo ban lekmen kum kabalang haw no snem arjar arwa aba kum kabalang ki khon samlang yo ban wan shekman ki hebret ki yo ban wan shekman e man shibanta ban lekmen ye jong long briu jong khon jong blai Jesus Christ ke ko khubor Christmas so ka khot ni ban ai ti tmai ye jing imjingi hagi jing dei badu blai raman rapat ye jing shamsop shamsang ke jing e ke jing kemen hagan ek parthai kabda ke jing tunjo ke jing e ke jing ele an mi lenti ba ke jing sok kan wan omni Jesus Christ belum em je ke jing sok yon ra ke jing sok kan ta ki khon je ka balang ngila ban em ke jing em ke bedei ba kaman ke jong blai ke siwa